Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. U Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District, u Bah B S Sohliya, ha ka 28 tarik u Jylliew 2023, u la plie paidbah ïa ka ïing sah na bynta ki nongpang kiba shah ktah ha ka jingmut jingpyrkhat, ïa kaba la tip kum ka Halfway Home for Rehabilitation for People Living with Mental Illness ha ka shnong Sabah Muswang, West Jaintia Hills District. Ïa kane ka ïing sah la kyrshan jingïarap da ka tnat Directorate of Social Welfare jong ka sorkar jylla bad ban pynïaid da ka Society for Urban and Rural Empowerment, SURE. Ha ka jingplie ïa kane ka ïing la ïadon lang ka Kong C D Lyngwa kaba long ka Director jong ka tnat Social Welfare, ka Kong J Synnah kaba long ka District Social Welfare Officer, ka Kong C W Lyngdoh kaba long ka Deputy Superintendent of Police ka West Jaintia Hills District, ka Dr. A N Paswet kaba dei ka Psychiatrist, u Dr. H H Mormen uba long Secretary jong ka SURE bad kiwei kiwei. Ba ym dei ka nuksa ïa kiwei ki shnong ruh ha West Jaintia Hills ba ki ruh kin long kiba kloi, ba pdiang, ki halfway home, especially for patients suffering from mental illnesses. Hooid, ki don ki halfway homes ba ïakren bad ka health department, katu ka long ïa for pregnant mothers, ynda sha ba kin poi sha ki jaka sumar, la dei ka por ka jong ki, lehse ba kin wan kha noh, tangba lehse ka don kine ki kim lah, ki don ki halfway homes. Sa ka liang ka health, ki don ki halfway homes, hynrei kim deal with mental illnesses. This is the first time. Ka jingïaroh, ba nga ong tang ngan ïai bat biang ïa kata, kan kwah ba kiwei ki shnong ruh kin shim nuksa nangne. Ba patients suffering, you know, with the mental illnesses, kim dei ki, kin ong no, no, kim dei ki, dei ba ngi hap ban sumar, ban ïeit, ban da, ban care ïa ki, ban pynwan biang ïa ki, lehse kin ïa pyrshang katba lah, ba kin long kylla ki asset to society. Ngi lah ban pynkylla ïa ki da kaba ngi ai ki vocational training, ba kin long ki jingkyrkhu ïa ka society, ban pyni ka nuksa pat de ba, oh, ngi don ki mental illnesses, tangba we are still humans and we are still people and we can still do, in fact, many other things better than you, than normal people. Being filled with resolve now that nangne shakhmat office jong nga, bad ka social welfare, bad ki doctors ba ïadei bad ka kam, ngin ïa mir jingmut lang, ngin ïa kren bha, ngin sa ïa pyrkhat lang ban kumno ban pynbha ïa kane ka halfway home. Ban ha kajuh ka por ba kan nang ïoh bor na ka sngi sha ka sngi, na ki sngi sha ki sngi, ki nongtrei ruh nang ïoh bor na ki sngi sha ki sngi ba ngim dei ban give up. Namar it will be very challenging. Ïa tang long pa, long kam dei kaba suk, kan don beit kine kitai kiba ngim poi pyrkhat, ngim poi pyrkhat mynta ki ban long, kin don ki jingjia, kin don ki jingwan, kin don kine kitai, hynrei with resolve pat de ngi lah ban overcome all that. Kan long ka shining example, ym dei tang hangne West Jaintia Hills, but hynrei ka state baroh kawei, ban shakri, ban ai ka jingtrei ka jong ki lyngba ka SURE ïa ka bynta ki patients kiba don ïa ki jingpang ba ktah ïa ki mut jingpyrkhat, ki pyrkhat khyndai jong ki. I wish the Halfway Home all success from the days and years and weeks to come. But it will not falter, and if there should be any signs of faltering or anything, come and consult with me. I'll be most happy and glad to aid it and to make sure it stays on its feet. Wish.